Kalapau ka Jingeh shrot hapadang Muhammad Yunus unangai lam Shipor kari Bangladesh bat ki bor Shipai jong kategori hadien bagila mi ki hukum ban kem naka International Crimes Tribunal ICT ya arpusaw ngot ki Ophisar Shipai. Kini ki hukum ban kem ya ki Ophisar Shipai kadai halor ka nongrim ka jing keno bagi don kiti penjak klub ban let Usman bat buri ya ki brio bat kani ka wanra ka Jingeh kan an haki bor Shipai. U Army Chief ke Bangladesh Army u General Wakir uz Zamanru kumbalong umat ke jing sha nyon haki Ophisar bat kani kala penlong yu ban sange no ke jing thmu ban wan sa India bat ka daw nang niru ke dei namar ke Jamaat e Islami kabujing ru yu zaman ban pendon kam ya ka ICT na ka banta ke jing mentoy watla ya ka ICT la thau da ka Sheikh Hasina kabala i no ya ka kam menteri rang ba du jong kategori ha unai lar jong snam bala dam yakane ke tribunal la thau ning kong ban bishar ya kitu gi bale ya ki kamrunar ha ka liberation war 1971 Henry karukom tre kam jong tribunal menta kala kala bat ka dang bishar ya ki bale kamrunar kum ke jing penjak kala bat ka jing penyap brio ha ka por basen shar ka Sheikh Hasina Kabapen wet mental kalong bau chief prosecutor ka ICT utajul Islam ubajiada ya ki dekhot jong ka Jamaat menshwa mentau utre ya ki kam ka Jamaat ban keput ya ki badon kti hakaba phasi ya ki dekhot jong ka shu la pendon kam ya ka ICT ban pengat hakikan don an ya ki tu ki be jan bat ka Sheikh Hasina Hakini baro ki Shipai kila kala long ki nong sha pen mensau bat ki hukum kem menta kila penmi ya ka jingki win hapo kari Bangladesh bat ki bapet perman ki ong bah Bangladesh tangkoi ke Jakarta kam ka babyang bat kata ka dei katanat Shipai ki bor Shipai ki kwa bakaan kan shim ya la ka jong ka lenti ban penkut ya ki jingkul mar bat ki jingle don bor bom dan jingmot bat kan omlong ka ba e ya ki Shipai ban shim yo lakam sensyar hadien ke jing e no kam ka Sheikh Hasina Henry ki bor Shipai ki burom ya ka renti sensyar bat kila thong wat ya ka sarkar Shipor hadu banda penlong ya ka election Henry ki Shipai kim syam la perkhat lupa bau Yunus ubala jet da ki samla puli ki blaya lam ya ka jingki win bo unlong udur ting shop jong ka Jamaat ka bakwa ba ya ka kenhon Shipai deiban bujli da ka Islamic Revolution Army Ki bor Shipai kitib baka IRA karambot ya ka reti sensyar kari Bangladesh bat kan wanra da ka Sharia law bat ka pau bau Yunus bat ka Jamaat kia le ban penpra ya ka bor Shipai Uway Ophisar nari India ulaong baka ni kala bandai ka Jingeh ka basyar khay tam ka baka tanat Shipai Bangladesh ka mat nadu balas dang ya ka donru ka jing kruslai ka bakraw ya ka jing kalarat ba hapo ki kenhon bat khmi lenti ba ka jingki win kan sawan Ka Bangladesh National Party kala maham yo Yunus banam le persya ya ki Shipai bat ong badai bandon ka jingya hab jingmut bat ka jingya dei ka babha bat ki Henry ka Jamaat kam dan jingmut ban sngap bat kandang beteng bet ya ka jinglet thwet jong ka persya ya ki he Shipai bat kumju ru ya ki dekhot jong ka Awami League nadu ba ka Hasina kala mi no na kanikari om tang balakhang ya ka Awami League Henry de ki phongut ki nongelam jong ka kila sha set patok Kini ki jingja ke bapau perthai ki bu ya ka Bangladesh ha ka jingma bergiru sampang ki maham bala ban khmi lenti ya ka jingki win om tang hapo ki Shipai Henry wat da ki pajba lada ki aka Kim Kelastat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki aka batai ya kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya